Hari ni kepor dengan kuat ban hikai pat sahisin ya kektin ke jong boleh pedeng jong fi. Bat hari ni kesengi ngabu ya ni ke subjek berkata kalong dan ni ke mat ya ke banginya keren tu thang no ya kata ke bymkhuid nafi. Tu thang no ya kata ke bymkhuid nafi. Kini ketika bentai ke bangala shim na ke kam ke apostol nong bakat kendai ke dekat ke bakat kendai maka babel ke thu ingi hang ni om kendiat na kita ke bujule ke jingle mentor kilawan lam lang ya kita ki kitab bat kile thang ya ki ha khabat ki brio baro ti kile khain lang ya ke dor jongki bat kile shem bagalong san pho hajar kisbai rupa kini ketika jingjia ya ke ba laja ha Ephesus kita nanti khôn trong skeba nengkong ya ke ba kita le men khat ya ke kerteng ke jong Jisu klem da itu ya Jisu bar ke ai ke bela jahang ta bau kita ki mensim memman mar blai ki le be ai ki mensim memman ki kwa pertu bot ya ke ai ke bo pol le u pol ha bo be ki ksoi ki phat ksoi ki knyori ki sheptieng ki kenria ki haban mi na ki brio bakini ki ong ngiru nginyale men khat lang ha ke kerteng uni Jisu Namal kam ke jongkiru ke dari kam be ksoi. Ngasngau ke ni ke por bah ke por ke bau pol udan kini kinong be ksoi am kila do kam deh. Kila do kam mar ki brio kim let chui shaki andre kila let chau pol bat shakini ki apostol bat deng ta ki ong ladangi sa ha ka jo ka rukom ladangi le da ka jo ka rukom tingi num yo kam shu tadeng ta ki kwa ban upgrade yela de. Ki kwa ban mo ban kumong update ru yela de. Klem da smuk thu pat ya ke jingsi syabaro ki shukwa ban update na upgrade yela de klem de itu yu taw ba ki update na ni ki upgrade yela de na ni ki kwa ban kentiu yela de ban let na kham shaprang klem de itu yu ta ba ki khot karpat ho yu pol itu yu Jisu ru itu yu pol ula yasham yu Jisu galenti Damascus bo de itu yu Jisu ya ga ai ga ba ulong uda itu bo Jisu ru da itu yu Saul ha ka por udah khat yu sol udah khat udah kegerteng bar usol udah kelak ke bamut udah kalalong sunan upol kamut kadan ke jitu apa deng Jisu baru usol bakalalong pol hadin tadeng ta namar ba itu kiksut ruki itu ya upol habau khat kerpat ya kerteng ke jong Jisu bagi kiksut ki phat ki kenria ki shepting bagi kiksut ki itu ya upol bau dewe ki itu yu Jisu bau dewe ki itu ru upol bau dewe Kini ki khun jong skeba ka babal ka ong hang ni ki dan nyongut ki khun jong wei skeba u jiu urang ba leng do u dei urang ba leng do mo kini ki khun jong reuniam kini ki sngo ba ka biang la da ngi ru ngi shu khat la ka khat ya ka kerteng ka jong u Jisu ke ga ba ja hoi makir ki lek ben be itu ki soi ke ga ba ja tangan puli kan ke por na ka lenong ka ba khat khandai ka khat ka ba khat lai ka ongum ni hendrai don na ki jiu ki be shangkeleng ki nong be ksot ki le men khat halor kita ki be shong ki men si mamman ya ka kerteng utrai Jisu ki da ong ngapen smai api how tau Jisu ya ka ba pol u ya lap tela don nyo ki khon we skeba u jiu rang ba leng do ro ki le ya ka ni Tiu tau men sim man le thu bulang ki yau Jisu nga itu ba diu pol nga itu andrai ma pi long ki ai tadeng ta ki ksoi blank ki itu yu Jisu fi kan mau kata ha ba ki ksoi ki yu Jisu ki da shepting ki da dem krop ka fi da kan mau ya kata ha po gadara kumno ba ki ksoi ki da mani ki da dem ki da shepting ba ki da karpat yu Jisu ki da itu yu Jisu ki yang melong khon jong blai ba khle tam bagi dia kerpat u Jisu ba unom pa no yaki shedu jok namar kiksoi kitip u dei tong Jisu budan ni ka bor ban pen mi nau tau brio ban bret yaki shedu jok ki shepting ki da kerpat bagi da ong sobha pa ingi shikini ki sniang bar kala jasha kumta ki mi nau tau brio ki le shikini ki sniang bagi ni kiksoi ki itu yau Jisu ka babel ka ong ka taru ma la dangi puli Ktin ke jong blai ka angkum ne ba wat ki ksoi ki itu yau Jisu ngan puli ne ko dekat agan ne ka por na ke shidi u Jacob ke ne ke lenong ka ba ar ke ne ke dekat ka ba khat khandai ka angkum ne menget bo blai ulang we mele bha ken kita ki ksoi ru ki nget bat ki sngo kyo ken ki ksoi ki nget bat ki sngo kyo ken ong ka ktin ke jong blai ka mut ki ksoi ki itu yau Jisu ki itu yau Jisu tadeng ta hang ni ki ong yau Jisu itu Baram tang yu Jisu wat yu pol ru ngi itu. Tadeng ta ka babal ki thu bagi ksoi ki la mi no.
tang haba dei kata ka jan jong kita ki bapang ha ka met ke jong upol ka babal ki thu ingi hang ni tu ngi puli biang ha ni ka por kham sha khmat chu ka babal ki thu ingi ka sngub bang ha ni ka tin ke jong blai ka ongkum ni long bakhat khandai ka ongkum ni tiu blai lu jule ki kamba ki ba kham khla da ki ti upol ka hadu ba ki la lek lam ha ki bapang ye ki rumar lani ki jan kersha na ka met jong u ki jingpang te ki la ja no na ki ba ki mensim baman ki la mi no ka babal ki thu balawan ra ki jan rumar kita ki jan kersha jong kita ki bapang bat ndala dei ha ka met ki jong pol ngai udwai bukti udwai boru phai ta ki jan ba kita ki ksut ba ta ki jingpang baro ki la ja no ba ki mensim baman ki la mi no ong ka tin ki jong blai ka omot ki ksut ki thu yu pol ki ksut ki thu yu pol yu jisu ki thu yu pol ki thu henry kini ki bushule men le ke ke baja kita ki ksut yo ngi tengi mi thu ya fi but haba ki ksut ki mi thu ka bomot ki ksut kin le ben ya kita ki breu ya ka ba ki kim i thu henry la ki ksut ki thu ya fi ba fi dei ki jong trai fi dei ki jong chris ki num nut ban ta ya fi la kim i thu shi sha ba pi pim dei ki jong trai ka bomot ki ksut kin le ben ya fi ngaju perkhat ini ka wei ruteng ong ba boleh ba bon sien am ki kristan ki yok sut abang dua ya ka tau trai ong na mar kim padon yo men siem ba khoi ni kim padon ka ta ka jing itho ya ka kerteng ka jong jisu tadeng ta ki sut kim itho ya ki tadeng ta ki sut ki pen ya ka jing em ka jong ki don na preng jong ki yok sut ado kata ba ki lenyar ki kaang ki le biet ki le bomdei ki parbsen ki le jing le ki ba isher khai don ki bashu lenyar don ki bashu yam don ki bashu kerthat don ki bashu le biet bat ki le gumta bat lapen pau si shai kata ka jingdon jo ki ksut apo jong ki don ki ba yo ki ksut ru ki ba pinstom ye ki jingpang ki ba mla ban i thu le ne ki jingpang ki ba ri apo jong ki am ka ba pelong ki ban bitar ban dom ban long ki breu em ki ba smooth anat ban le ka pop ban le ye ki jing sneu balai namar bagi ksut ki dan hapo jongki bagi ksut ki control ki tadeng ta kan ke sngi pleng la da fi thu ka kerteng u jisu ki ksut ki thu ye fi re la da fim i thu ye u jisu fi jule ban i thu ki ksut ta kinam khain snap ye fi badeng ta ka babel ki thu ang ni bagi ta ki khon ju skeba ta ki ksut ki la mi ki la siet haki bagi le ju bor ki bala job ye ki bala ki la phat yap na ka yeng lembot bat bala mong ki ksut ki dar penleng khot ye ki da pen mong ye ki kani ka de jing shisha bala da fim itu isi shai ka kerteng ke jong trai uksoi ula pen lengkot ye fi bar ula ro ban pen mong ye fi un pen lengkot ye ke jing im ke jong fi ka bomot un to un them un shim no ke spa ka pho un shim ke jing suk jing kemen un shim jing kot jing khia un shim lut ye ke baro ka ba pi dan bat un i lembot ye fi ne lengkot ye fi bat ban pen mong ye fi dan shibun ki breu ke ne ka singi nga sngo fi long lembot ha ke jing im ke jong fi bat fi dan ru ya kata ke jing mong ka men sim ke jong fi dan ke jing thang ha ka men sim dan ke jing pang men sim ka ba fi shu thang fi shu ot hapo la de fi dan ka men sim ka bam suk te hapo jong fi ba nga sngo ka ni ka por ngi don ban duai na ka banta jong fi ro ka ni ka singi ba menta bar ke ba jang ni ka long ba onda kala ja kata ke jing ja am kata ka khubor kala separate how kata ke snong boro ka we bar kila yo sngo ya kata ke jing ja ka babel gong de khot khat nyo te baro ki la banai ka ni ki jiu ki greek ki ba shong apo ephesus te ka jing shap ting kala kem ki baro ba ya ka kerteng utrai jisu la pen krau ha ba ki li snow ya ka ei ka ba kala ja ha ki khon jong to rang ba ling do kum no ba ki ksoi ki la pen lembot bat kum no ba ki ksoi ki la pen lengkhoi bat ki la pen mong ki an ni kalawan ki jing shap ting da ka ba ki ong pleng ngim long ban khot kai ne ban nyo kai ne ban khen kai ka kerteng ke jong jisu tadeng ta gila shap ting ado kata ba babel ka ong ba ya ka kerteng ke jong jisu la pen krau ka mot am ba kata ka por kyong ani tang u jisu mdai shu da ka no pat ka kerteng kam dai shu da ka no ka jingle ka dai tang ha ka kerteng ke jong jisu lang ba ka ni ke jingle fi ki ksuit am tang ki le ke ban pen krau kerteng ke jong trai ngala ban ong balada ki ksoi kim rong la ki ksoi kim bat bor ne le ju bor ya kita ki kun jong skeba amdan yo i kata ke baro anrai haba ki ksoi ki persang ban pen sneo pen ban kalong ke jingker ku ya kata ke shnong tadai ta ko abang fi hane ke por
la fi ya la bagi jing le jong jing em jo fi soi pa sne fi rekan mau bagata ga jing le ga jong soi jisu un pen kala sha ga buram un pen kala kata sha ka jing kar khu ha ga jing em ga jong fi ka babel ke thu ingi hang ni bagata ga jing le jong tau soi kala pen banana hado kata bala pen kraw ga kerteng ga jong jisu ka babel ka ong nei shibun te na kita gi bala ngai kila wan bakila pla bakila ya thu igi jing le kamut ka don ga jing kala ka mamut kila wan bakila ngai au jisu Bakilaya pla, kilay wan, bakilaya pla, pop ke jongki, ba ita ke jingle ke jongki, ba nganget kilaya panma, hakakarteng ke jong Jisu, na markiting, yo baki ksuit, kin rung lang haki. Kaya ke bejahadin nang ta. But om kendiat na kita ke bejule, ya ke jingle mentor, kilawan lam lang, ita ke kitab, bat kilay thang, ya ki khamat ki beriu barok, bat kilay kain lang, ya ke dor jongki, bakilay syam bakalong sanpo hajar, ki sebai rupa. Ka Bible kong ni, om tang kendiat. Kabut shibun ba ani kata kasnong imat kadai kasnong baki nong le bertong ki buan palat haba kilay asngau bakala jagom ta kilay wan hang ta om tang kendiat rei shibun kilay milot kroi rengkat bat kita kilay milot kroi hang ta bat om tang baki shwan rei wan ra lang bati kot ki jongki ba kita ki jing pet ki jongki ki jing le ki jongki bat kilay thang no hang ta khamat jong tau pat ba barok Bat haba nyo ya kata ka dor jong kita ki jing don jing em jong ki le ki kot ki slan ne kita ki jing le bertong ki jong ki ka babel ka ong hang ni haba lai khain lang ka dor ka long kumba sanpo hajar ki sebai rupa bat haba ngala khain em ka poi kumba saupo san hajar kror haga do ka por saupo san hajar kror nada khain mentangam tipsyu kat no lak kror ka la poi ni daki spa lak kror kalapoi bat kim sham la benut shu ya kita ki jingdon jing em joki namar ki tip ya kene ke wai bakata ka jingle jongki bakata ka jingle men khot kerteng ke jongki ya kita ki blai jongki na kita ki jingle bertong ke joki kam long am bat kam don dori em shu akhmat joki namar baki yoi papleng udan wei pat ubakam kraw bani kita ki ek baro bau tau de Jesus Christ Tadeng ta, yung kamentoy siya ingi. Banle gini ki ibaro, ladangi la siyam yung niyo bakraw tam. Ladangi la siyam yung niyo badan bor tam. Badeng ta, ki snog to, bagata ka jingle, ki kamentoy siya. Bakalong ka pamala, da ki le ru em ki ting, yung baki ksuy kinwan na ki. Bat kin le kalaya ki. Ki da siyap ting, kiyong, bapleng ka jakari, ka jungi ka day tanghau Jesus Christ. Pleng di tang mau balong kata ka ste baka te ba ude mau balong ta kut ke baskem tadeng ta kilai de bagilai thang lut baro ya kita ki aka baro ki klem kain shu ya kador ki da pen khoi bagi da thang lut blon baka de ka ka ni ka sngi kwa ban ong ya firu la da kini ki no le bertong ki sngu tho baka ta ka jingle jo ki kamentoy baki da thang lut baro ka de ya firu ban thang no ya kita ki aka ki bamentoy ya jing im ga jong fi Thang no iki blai thala ka ba fi don ha ka yeng ge jong fi le se don na preng jong fi sngutnat ban sngap jing roi metal fi sngutnat fi pule ki lyric fi sngap nga kwa ba dong i fi am pet yo ba ki ksoi kin rong si sha fi snat ban tem metal nga kan mau bi para jong am ani ka por bam patip do ka por kan mau ngi ta do ka kali ge jongi do stikar ka ba he ba ka on kill em all da ka dur ksoi ba dat ya ka wat nga kan mau to ka por bangidang ya khna maramdan bahikai yangi bapleng kalong ke bama banyele kai ru wat baruk soj kadon ka kerteng ban joki ka por bakhat ki ai kerteng D&D death and destruction shisha ka ai ka bajaki accident bu para jonga uyap senan death and destruction fi khat ya ka jingyap fi khat ya ka jing penjat shisha kawan ka jing penjat tading ta ka ban ong fi ka ne ka sngi ke bamenta kamlong bangin yele kai baruk soj na yele kai baru blai litem long ban yele kai ta de ta kwa ban ong fi ka ne ka sngi wanam khat e ka jing tem ka im ka jong fi wat khat e tu jing tem ksoi bakin wan happy nam ri khat eu ksoi ta un wan ba ba ksoi un le un pen jat snan ka jing im fi un pen yap na snan hiru no ksoi de nong to ka babel ka ong nong to wan am tang bon to wan am tang bon to an re ban pen yap ban pen jat ne ha ki yeng ke jong fi ki don ya ki ki balong ki bakin jak soi ni fi bu này ki tu ki jing khan fi bu này ki tu ki jing te ki jing deng fi bu này ki tiar ki ba fi yo na ki nong le bertong ki yeng ki jong fi
Baik mo. Kalong ka pama. Kino ki bertong ki badan yang jong fi berat no. Thang no. Yo ba uksoi un sarung ke lah fi. Yo ba unang penjat si syai fi. Badai ta kwa ba nong fi kini ke sngi ke bamenta. Thang no ya kita ki ki ba fi sngo ba kalong ke jing mento ya fi. Thang no ha kini ke sngi. Thang no ya ke jing mani boleh tahu ke jong fi. Thang no itu boleh tahu badan yang jong fi. Thang no itu ki dur, thang no itu ki jingle. Ki bamentoi namarba lada filatip bau jisu deu lada filatip bau long kam krau bani ki kini ki barok ka ba fi nget ki barok ka ba fi nyo ba kalong ke jing mentoi fi kim dan jing mot sho de sang de sngi ke bang kwa ban ong fi kalong ta thang no ya kata ka ba mentoi na ke jing ke chong fi thang no penyap no sendan lada fi dang bam kwai ne fi dang di secret fi di kiat em thang no ka ba kum kataro barok atau terkiat kadang don haga ying ke jong fi bhaba the no thang no secret ne wei ba fi don thang no nama rada fi dang bu ya ke ni rada fi 4 bymkhuid rada fi 4 bread no igini ki baro balada fi penyap ini ki baro pinom la ban yo jisu haga jim ke jong fi tadai tahu jisu ong fin yang ada ke download barok daga mensiem daga jingmut daga bor barok kamut pim pelat ruat tang shiksai pim pelat shu ne tang shi in shi finum pelat jaka shu yuksut ya gaji im gejong fi pila it lut yu trai pila the lut pila ai lut pim ajaka shu kendiat ru yuksut tadeng ta kum ta ken fi yu trai begini gibreu kila septieng kila sngo thoru baga dai tang ha teng gejong jisu bagi kho seo ki dam krop ba barok ki thli ki pla bau jisu de utrai haba kila yo utrai kade kataken kila yo ikaba bahatam hage jing im gejong ki tadai ta gane sngi kwa banong ye firu to ai ba fin yo jisu uba koridor tam uba khli tam ki baro uba don bor tam ki baro to ai fin yo hage jing im gejong fi mar ha u gadan gejing im ha u gadan gejing kemen gejing suk ha u gadan kata ka ba fidan kam hage jing im gejong fi badeng ta ka babel kong gumta da ka borba ka tin ge jong try kala roy bat kala jopru tadeng ta da ka borba ka tin jong try kala roy bat kala jopru tin jong blai la ka dan ha fi shisha ka babel ka ong fi dan ka tin jong blai pi pinang roy bat kum ju finang job man la ka sngi ge jing em ge jong fi tadeng ta to ai bu try dan bat pi baktin jong try kan dan ba pi kani ge de kot ka badan kam ta da fi de bandan ye kani ka kot fi de bandan ye kani ka tin ge jong blai ye ki we ku ki kot ta ngong fi thang no ari nga su chupan kan mau blai kani ka por dan apa ju fi nget baga theory of evolution ka long badai kani ru de ka kot te ka jing start per thai lani ki philosophies jong no fi sngo kum ba ka dai ki philosophers ki ba crowd jong ka per thai fi sngo ba ka jing ong jong ki ga dai kata kwa ban ong fi kam dei la da kam dei na ka tien ke jong blai dei ta thang no ya kata ka jing perkhat ke jong fi teng kata ka jing perkhat jong ka ni ka perthai ke ji kai jong ka ni ka perthai ke penjangai fi no blai theory of evolution la ne ka big bang theory la ne ki bon ki theories ya ka bangi pule ka science la da kata kam ya dei ba ka tien thang no ya ka bakum kata na ka jing mut ke jong fi blame ker khui fi ni ka por ni dwai try nga aingu eme ko pa ni ka por ya ka banga yo ban dwai ni kam tan ki khon ki jong me tra be kin thang no ya ka ta ki bymkhuid ya ka ta ki bym ya dei kat kum ka tin ke jong me ha ga ne ka sngi thang no de ka ding blai ke jong me ko try ba ta ka ba rim baro kan ing khong no ba ki bym shwa kan kut kan dam no try thang de ka ding ke jong men sim jong me ha blai man nga nget ko krat la du menta baka dingge jong me kan kelang hapo ka donot jong fi ka dingge jong blai kan plu ha ga men sim ge jong fi ya ka ba fin yo ban eat you try da ka jing shit ham fin shakri da ka jing kemen ba fin long kita ki breu ki ba kaindu iladi na ka ban tau Jesus Christ pada do men ta try men yo lut ini ki khon gi jong me nga ngai man ai ka ta ka bor blai
try bakin snautu ini kawai bagi egi jeng ni kapertai egi jinget jeng ni kapertai kamlong ei ram ni nu jor bat meu blai ba crowd badan bor try oi ai ki human sim ki jing shepting ru try bakin shepting habaki bat ni habaki nget egi egi jeng ni kapertai ne ban nget egi taki theories ki jong ki breu ne ban nget ati ki magics ne ban nget ati ki kam le bertong ne ban nget ati kam ki jing le jadu kino ki jing le keren belai gini keren belum ong ketien ke jong belai kita kinong le kinong kan kinong le belai kita baro begini baro kin shepting i metrai bakin i no kita ki jingle ke jong ki go try namar lada kamlong kum ta ki soi kin wan rong kala ki bakin penshitom ki kum bakalalong yakini ki kon jong uskeba ada dua ko try man ai ki gamen sim shepting ma phi badang le i gini ki kam i no namar da fi bat sa uksut so penjat ye fi fin sa jat fin sa long lembat fin sa mong fin sa shitam mga nget utrai u ai fi ye ga jing pen em ha ga ga sngi thang no la da fi sngo ko kordor ka no thang no namar fi la yo ba kam kordor man ni ki e baro ka ba fi don ba ki e ka ba fi nget fi la yo jisu ga ni ga sngi wa nam ngan tat ye u ngadwai ngada kar khu ye fi ngadwai ba fin yo ye ga ni ka bor ka ba thamai yo jisu ka ta ka la biang dua nga kar khu fi biang yu trai har teng jisu nong em amen trai kar khu fi trai nang ai bor fi bot no jisu na do man ta ka sngi kan ta thang no ye ta ki e jang per thai baro plain kar khu in second do apa ka bless you bon amen